Viet Samthia Sports and Cultural Club RS and CC ya kabla seng na do ka snam ka kandai spa san pho kala penha pada no ya ka jingra ke dap nyop san snam jong ka ha ka si sajan ka lai phui teri kulaling ko da ka ba pelong ye ki program ba prepare a ka ba ka phang jong ka ne ka jingra ke ka long say no to drugs and yes to life Hagani ke jingra ke penha pada la wan ban long kong san to Wemily the 17 North Shillong constituency ba Adelbert nong room Usambot kong san UMDC badu chairman ka KGDC uba strong pillar kharjana ha ka jingdon lang urang ba shnong ba mari ham khar krang ki nong ket kam shnong ki riu pau khmat ka shnong ki nong shong shnong bat ki we ki bla shak khot sngo bha na lor ki nong shong shnong ki barim laban ong bayakani ka club ka bala thau nadu usnam ka kandai spa san pho hapdeng katu ka ni snam kala peja bat kinja no jar henry na do bala shimti ki nong ket kam thamai kala yeng rasong bat shit hem byang bat ki bla tre shitom ban wa de ki nong rim ka club ka bala yeng na do min shwa ban kintiu ya ka sap ka phong jeng ki khon samla ka shnong paro ka wei Habakren ko mukong san uba Adelbert nong rum ula penpau ke jing hiar arsun jong ka jat pen riu nakadaw ka jing shot talab hakani ka juk mobile phone na ba bo ni ki samla kila pelot bon kenta ha kamera tangbat ka mobile phone na ba ka ni ka long ka jing ma ka ba kraw ya ka jat pen riu kumta ula kintu ya ka club ba country shitom shishu pan kintiu ki sap ki phong jang ki khon samla lingba ki lat jingile kai khnang bakan long ka jingman toy ya ka kwat ka khya bat kin tiu ya ka bor par khat bat ban plat ne ki jing sniu baro ki ba wan kham tam e no drop kalba usimbot kong san ba strong pillar kharjana MDC long ba kum kini ki program ken ram ban sei ki sap ki phong ki nong shong shnong ulong ba ka shnong kala yo i rang ba shnong uba kat urang ba shisha ubadan ka jingket kli kum unong yalam baka shnong kalong menta kumba kalong bat kum juru da ka jingetre lang ki nongket kam shnong ka seng samla ka sengken thei bat la ban kentiu ya ka shnong baro ka we la yo ka jingkran mat phang no president ka club uba Jonathan Suchang halor ka khana lingkot ka klom la yo ka jingkran no rangba shnong ba m kharkrang ubala pen pawi ke jinge ka ba mi na ka ni ka juk mobile na ba ki samla ni ki hep ki baret kim mi shu shaki manani le kai ban le kai na ka benta ka jingko jingkhya ka mat ka phat henry ki le kai menta tang de ki shimpriak ti hala ki jong ki kamra ula kentu ya ka kolom bakkan wad ki samla bat ki hep ki baren ki badan ha ka shnong ki badan ki sap prepare ha shwa bakin let pan ai buram pan shaki we ki shnong ni ki jaka la sam ki momentu shaki nong ket kambarim shaki bala no senyang bat kum ju ru la sam ki medal but certificate shaki nong job ya ka jingila kai prepare nakalyang kong san sembot kong san bat ki ba shakhat sobha ki la plat ya ka souvenir bat la adru ya ke kum ka tak ka jingrakhe ya ka platinum jubilee ka club la yoru ki jingsha jingwai ka fancy dress na ki hybrid bat ki we ki program le thu ba usnam ka kandai spa sanpho ya ka club la ai da ka kerteng Viet Samthia Sports Club ba usnam ka kandai spa knai pinyo pan la pen kala shaka Viet Samthia Sports and Cultural Club akaba ka ne ka club kala sei shibon ki rang ba ki samla bala wanra puram ya ka jala pat ka shnong hi paro ka we ai guest of honor jeng istri e nang room in kran dia isi worship guest ni kian ka janmit ka bakaman nam ta jugi lang baro makani ka klemat kolong ka bakerpang nam ta jugi wei pi wei bar kham tam e kum ginong song snong ba iet jong kedor bar snong resam tia mata klemat hakmat kecing sakhilang jong pi baro ngin play ya kan ka souvenir buat kadonru kajing tho kamat sa chicken mau pateng la pateng hapti lang bro
cheers for Yasam Tia Sports Club. Hip hip. Hip hip. Hip hip. And more. Under 15 girls, the winner is Fabisha Yaupnyao. Meba Aihun Malngiang, first runners up, Meba Aihun Malngiang. And the second runners up, Wansaka Lanong. Wansaka Lanong. Tack Dylan. Tack Dylan. Kerana ketinong way, menong they did it, and who did it? That's Samtia Sports and Cultural Organization. But who is responsible kata? Kan telah ni, beri President, iba Jonathan Suchang, General Secretary, Bawan Marbanyang, ba Sanjoy, ba Kiwigwig Executive Member. Berbanding orang ngumta namar hado arpo arbusan ke Sports Club jungi kalayap. Badadin nyo jiktip ni mari bayong ba kandap nyo pesan snem. Ndala jid inong kit kam tmai nakajing artatin ngakali ki ngong la nam la ban pendap ya ta platinum jubilee namar la long ka golden jubilee menchua arsan snem menchua la perlong kyong yin penlong. But ngadai i kajing trai sitom jiki hado kata-kata nado ban renew biang ga registration juki ka bank account la ada freeze namar tempat trai kam chula di snem. Bakilala ban di freeze kata nga dala ding lai kajing trai sitom juki hado kata but kata kajing ka responsibility bagi simaki ngatai they deserve a big round of applause. Tong niya ay jing play namata ka ni executive member Jonga at Samtia Sports Club. Sports nga kantuy ki kime ka kipa to encourage ki kana badi ki khon ki jongpi man take up your sports ngiyang ne bi tho ka moto ki re kai say no to drugs nga try na ekran show you tau drugs ne po social long jungi wala khap soru lai sirkai. And one way kabangila ban pendu igni ki khon ki jongi na kani ka ching talap junior drugs nga try the best thing is when encourage ki when take up sports badala ngi take up sports nga kanma wi pro junga wong ukhon junga do wila kai sports ba wila kai basketball wila kai hockey wila kai football ngong da to khun jume ba bit ma ong eng wila kai po mobile te nga ong ipi la da ki kwa ki khun mdei man la kai po mobile ndei ban long physically ban la kai physically ka government ru klap li lat lenti namata ki sports persons kiba shine ngan chu ai nuksa tang ni gawai apa police department namata ka recruitment get an extra marks sun marks namata ki tu ki sports persons ki bla pa ba pila banong sun marks idi ai time pat man toy ai and they pet ya ka results ka man sami man ta jong police department kiba yo pat kiba do gaji a pair kham ta me ki kon khasi jungi naman kila bit ba nadu ka running ka tho ba ki interview kila bit hadu kata ba pin pet you ba do ya ka kam police ba do ba yo ka pair tang lai mark saw marks kam dei kata ba dia pair do arpo like marks which means it is sun marks which I a grace namata ki sports persons
kan ya rap ya pi ngamong ya tang kam pulis ki wiwi ki kamru but kada samtia yes ngakan mau menchua por ganang dei kuna school kada go ini dong ki bak kampau ya but kau itu ki por menchua ka pau ya po basketball taba ngam yu ik ki players ber dan hang ni menta be kin ya dan hang ni tendai ka wei na ka sports ki pau ha ka red samtia sports club kada basketball jong pi ni don hang ni ya i badal bat i belong kum kongsan matakasi ban penpo penpeng ya kene kasi ni sukman bangiyo shisha wamale bala trei shitam borba na kabanta kene ka constituency hi bro ko wei ban ngai skam lengba jongi kum ka constituency ngilayo shibon ki jingmentoy habaro giliang ni don hang ni ki rurang ba ki bakan thup ya i ba je lengdo i pastor kharkrang kiwi kirang ba aro khlam da jer keteng i pi wei bat kham tam me ni habai ke buram ya urang ba snong jongpi urang ba snong jongpi ulap long sisa komutau leaders ban set by examples kata kalong da kabaya sim benta daladi hi hakita ki activities ya keba pi bila pelong te kudos yuki ba pipeni by example leaders always lead by example not by words kakam kakran khamjam te phiru philale ya kata te ngidon bok kum kasnong banyo ya kita kinong yalam kinong sensar senong kiba yalam nakmat ngai kuble ya kilong kemiru kilong pa kikon samla kat kiba ya don nei hakani kasngi banyawan banya sakhilang banya kle kemen lang ya kane kasngi kaba kerpang jong kani ka sports club but ngai skam bakane kane kasngi lase kaban sa kan mau khamtam mapi ki hep ki barat langba kini ki mementos ki trophies ki certificate ki ba phi ya ha kani ka jingdam nyau phusan snam kum ki hep ki barat baro kani kan long ka history ya phi kan long ka jingsa kan mau ya phi hadian habot pateng la pateng ban nga kan tu ya phi ki hep ki barat ba phi ya kini ki certificate ba phin bu ba namar ha koi kasngi kin long mau koridor jong kata ka jingsa akan mau hakani ka history ha po ka snong jongpi nilayos ngau na president jong kani ka club ba Jonathan ibala ya ka history lengkot ha ka badai bat ka jingya lanti ki jing kam ki achievements jong kani ka sports club sisa lang ba ki jinge ki babon laha banya lenti ban la snutu ba kani ka sports club kala jano sipor na ki daw ki bomte plesi ringis ngau kuman bangiyo ya kita ki samlarang ba menta hakane ka jingdam nyupsan senam ban pen ki empat ya ka sasisian ka jing kublai ka bakarpang ya pi ban ngai skam lengba kani ka jingelam jongpi baro ka kanhun nongkit kam jong kani ka samoy trekam ka bamenta kin la shisha ban pani ya ki kam nangni shakmat ban ngai skam kani ka jingdam nyau pusan senam ka dai tang ka jingstang ban pen khimbat ya kata ka klub ka balaja sipor namong ka bayam kam semlayap hari ka suja sipor bat menta la pentmai la revive yang ka lengba kini ki nong kit kam ki ba shitram hakane ka dong jongpi ni ka sing ka ba la pja bat ka kinja la bon tli kisnam mas ngo ba ka de ka kamram jungiru dengan ai ki thapti banai man siam na ka benta kani ka jing persang ba ka jing job ka jongki ani ka janmit ka ba menta hoi kalong sisa ka bapja ka janmit ka bakriat re bangi i ki khalong khana kele kai ki kimen
kaman siam kasai namar ki temen kiong habaki kelong kena kelek kai haplau midong kamban yet ya kharjana ibrahim MDC jong kamukhar pentor konstituensi bat baderu chairman jong ka HDC ibara don la ka jong ka benta hakani ka jing le kamen ka bala kliap no ya kani ka celebration jong ka jaya lenti nyopu santali kisnam ai kublai garpang ani ka por ya i rangbashnong bodon burom jong kador bar resamtia ka jinge kendo lang wada yinga semru kalong ga bae bane kendo bun siang la si contact ta ka phone kalong kay kabangami i bakandai kata ka change kabangi ong kabangi kimiranti kaba ni angnut dengan i bakadai ka change change kamdai ka change CHANG dengan i bakadai uchin CHAIN marata kadao kadon ngicing pen kentu kamtam ki kimiki pa nginum do mensim nginum kodlat namar kadai kapor jong kacuk kecingkela hoy nilai keren di mobile phones layalap nadu rang basnong nadu i MDC lapen ken mau kadai ngan hapan ban biang ya kani ni kemen baki khun kindon po kamratia dong kile yu kile kisongkai kile kai bat kidon po kamratia kanu kenta lai kenta sau kenta san kenta bat ka mobile phones kat baka jemur perkat ke jongki hoy kamet kadon ha kamera kadon ha yim dega jemur perkat jongki kalapoi shadu Amerika kadon ke jingma ladang imla bandon ban hikai ki bagindon kata ka self control kamtam hani ka jong technology kabang imla ban kiar ngin hapan pendong kam ya ka namar ka digi jing dawa jong kapor ngasu halor ni benta ko menong mikmat ubadai ban yasad om tang na kabenta kamet hapo ying dorbar tawan lenga smuru halai ying halasem ngidong kam man yasad mar kiliang hakaji mensiam namar i baka jaj benriu ke jongi lai i baklanang hiar arsut kau penang ya kipor kau penang ya kapor ni ba kanang yan arsut kadon ke jingma namar kadau ngasngo baklam da pendong kam ya ka nginumla ngilaban syai no syadin ndai ngasngo ban pen ken mau ku mga ong ki khon ki tila jongru la pede ban bat te mobile phone bat tamba shopping tia pede ban ken mau ban pen ken tang ya ka bada ba pikir man setiap ru pendong kam ban pen ken tang ya ka khnang ba phinla pat ban control ya la ka jong ka jingim namar ka ba iting kumba ngadabong ban ni sakhi baro bakajai benri jungi kelahir arsut kabrangya kipor kabrangya kia kadon kecingma kata kabang yong menor bakaritep riu karitep lay karitep kur karitep kha karsajano ai kublai karpang ye keding nitris kiri rangba kilong kmi badon burong imei selvi pasa i duai nginungla banyale bat kani kajing tenju ki bapun ki rokom han kajuk komenta kajing duai ka bangong but prayers is the only greatest is the only source of power on earth kajing duai kadai kabor umpolio ka bakrautang haga pertai ai kublai i Dr. David Tariang i ba kumju secretary jong dar barsenong kum lapan ken mau bakade bandon ke history ndai kum bangi pe ya ka motor jong ka Resamtia Sports and Cultural Club kabong
unity or knowledge and unity brings achievement. Knowledge and unity brings achievement. Without history has no root. Kita kijing sim benta, kita kijing yok khusnam, narakam don kijing itu khana. Kanum don utit ba ubala ban penskem ya kata kanong rim. History without unity, history without knowledge, unity and achievement has no fruit. Tangka jingi tu khana pat klem dadon kata kajingi simbenta, klem dadon kata kajingi teli, klem dadon kata kajingi yo nam lani kajingi yo khusnam kalong kabamdon pat yauso. Masmutunat haupan kan mau kham tame kani ka program kaya dai benta kerpang baki khun samla ba yet ke jongi ni kimelenti ni kermen ni angnut yaki khun samla bakin long kita ki nong muna bakin long kita ki atiar ki aset jong kani ka present generation badi ka future generation ka pateng menta badi ka pateng ka banangwan ngan pen kan mau mar bun sien ngamong teng bun sien ni kumpelong try ya lo kajong kajingim ka gospel lembay Yohanes kanyo kanrio kabong. Of course we are of this world but we never belong to this world. Hon ngidon hakne kapertei henrei ngemdei pat jong kani kapertei namar kadau kadon kecimpat ken mau bangidon kam badon kita ke self control ke self confident but ke self sacrifice kenang bangina ban poi sya takatong ban yo ya kecingjo banwan rai ke burom jong ke yeng ke sem ke imlang salang bat kham tamru ya ke jat penriu ke history ke jetu khana habri warasam thia sports and cultural club house nam khar khandai spa arpusan ko basutu ya history kabala penpau lamba president baka kerteng ban meningkong kadai senjuk seng samla resam tia haus nam khat khandai spa sanpo kladon kajing penkela resam tia sports club narus nam khat khandai spa khandai punyo hadu menta kawan ka kerteng kabangi baro resam tia sports and cultural club namar terkadau kitiet ba kilong ki badong kam ban pen scam ya kata kan hak jia lenti nganang pen ken mau ban ngasu tunat ru ban pen ken mau hon nyo pusan teligi snem nilayai tungin pai dien ken lesing ila ban sungo bang lale sibon nredangi pai pat sakatei pat ngi bagi empat simlala balai